na kitab Isaya kalau nang baningkong kat iway hadu lai te en sami uselung nagadingkong ujese bat utnar on sakan nakithiet jong u halor jong u en sa shongsa umensim utrai umensim ke jing stan bat ke jing shampang umensim ke jing sian buit bat ka bor umensim ke jing tip bat ke jing ting buram yau trai ke jing ting buram yau trai kan long ke jing sngo bhai jong u các tin trong trai isomo yau play kon men ko parang ha kane ka sngi basan jong ka novena Pentecost ngin ya kami bat ngin ya puson ya kijin ai jong umen sim bakoi ngi jia sngew ya kijing ai jong umen sim bakoi bat haba ngi ya kren syapang kane ngi ju sim ya kijing pule na kitab Isaya nang tulupa kalong wak hadway kat iwe ter hadu lai Henry kidon ki bangi dei ban snutu habangi kren syapang kijin ai jong umen sim bakoi syapang kijin ai jong umen sim bakoi ba kijing don jong umen sim bakoi ha kijing im jongi don lightly ki ba yasno khamjan kita kijin ai jong umen sim kebaar kiso jong umen sim kebalai kisap jong umen sim ha kene ke janmit ngin ya puson bat ngin ya sngotu ya kejing batai jong ke bible bat jong kinong hikai jong ke balang ke jongi syapang kijin ai jong umen sim bokoi Henry tang kendiat mulumala ya kajing adai jong kini jin ai bat kini kisok bat kisap ni suong tang lengkot kabaningkong kijin ai jong umen sim bokoi kat kum ka jin tho bokoi ni tang ya sngeu mantan na Isaya hadway we du lai nang ta kita kisok kijing adai jong jin ai jong mensim khoi pat kisok ni ju yosngau na ka siti jong Paulus seki Galatia nong pesan khat ar fulai nang ta kisap syapang kisap ni yosngau na ka siti jong Paulus syaki Korin siti beningkong nong bakhat ar itu khat na saw hadu khat lai tekine kidei ya ki jinga dei hapreng kini ki lai tili ki badai syapang jong umen sim bokoi ha karukom kabal lengkot kijin ai jong umen sim bokoi kadai kata kaba wan na ublei bat ka pendon hapo ka jing im ka jongi ya ka jing kela kene ka jing kela kadong kalong hapo jong kajing im jongi Henry ya ki sopat kidei ki bami nak kata kajing don jong umen sim bokoi batrekam ha kajing im jongi ki sapat kidei ki ba yarap bantai ya kebalang kita kidei kajing long balengkot jong kineki lightly ki badai pang umen sim bokoi nang ta ni ong kijin ai jong men sim bokoi ki don niau teli ya ki ba la lis ha kane ka Isaya khatway men sim ka jing start ka jing syampang men sim ka jing sian bui pat ka bor men sim ka jing tip pat ka jing ting buram nata ha ka dukhat balai don sakawe ka jing ting buram yo try dan long ka jing snob ha jong u hangne hapdeng akini ki atli ki jing ting buram kawe naki kade
kajing riu blei kajing ting buram ya blei kawan ra ru ya kajin ai jong ka jing riu blei ti kumta la don nyo tili kajin ai jong umen sim bakoi u Thomas Aquinas u batai hangi ki ei kine kajin ai jong umen sim bakoi hoi ngitip kijin ai jong umen sim bakoi don nyo tili re ki ei kine kijin ai jong umen sim bakoi kita kijin ai jong umen sim bakoi kilong kijing janai jong kamen sim kaba ublei ulawan lam ha ka mensim ke jongi bat hakata ka mensim kaba ublei unsa ai ka jinglong jo kata ka mensim ke de bandon hapo ka jing ai ba pen khoi ka mensim kenang bandu yo ya kijin ai jong mensim bakoi ka de bandon ha ka jing ai ba pen khoi bat habadon ya kene ke jing ai ba pen khoi ka pen long ya ka mensim ban kloi ban priang ya ka jing persat jong mensim bat ya ka jing kento jong umensim bakoi kata ke de jing long jong ka mensim ka bamut kat kum ka jing batai jong Thomas Aquinas kini kijin ai kidei ki nong rim ba jong kano ka jing le ba kenja mensim kijin ai jong mensim bakoi ki ba nyau teli le ne nyau sertap ni ong kidei ki nong rim ba jong ka jing le jing kam jong ka jing im mensim ka jongi kaya per na ka jing don jong ka jing ai ha ka jing im jongi di nomor kata ka kini kijin ai ki penlong ki ba yaine ki ba scam ha ka jing long jong ka mensim bat bakan pen kre ya ka mensim bakan long ke bakloi ban priang ya ka jing persat jong ublei ya ka bakan ne ka jing persat kawan na jerong kini kijin ai ubatai u Thomas Aquinas kilo kiba kami per bat kita kiba ngikot ka paring ki virtues theological virtues kiba don lightly theological virtues labrang kasi kisab tiblei pi don lightly ka jinget ka jingkermen bat ka jingit tekini ki kisab tiblei ki penlong ya ka jingmut jing perkhat jong ubreu ban nang ban bisyar ka ei ka bahae ba ngadei ban le kata ka de ka jingarap jong kini ki lightly ki sab tu belai ka jinget ka jingkermen ba ka jingit henry ka jin ai jong mensim pat kilong kham halor nomor belai ki pen long ya ka mensim bahkan long bala koloi ban pediang ya ublei ya ka sanjur jung ublei ke ba ka jing start jung u kalong kham halor kata ka de ka jing penla jong kijin ai jong umen sim bakoi nangta hakaba u Thomas Aquinas u yanu jor yakine ki nyoteli kijin ai jong umen sim bat kini ki sab tiblei wong kumne kijin ai jong ka jing start ka penjanai ya ka sab tip hak tip sot jong ka jing i nangta ka jin ai jong ka jing tip bat ka jing siotu ka penjanai ya ka sab tip hak tip sot ba dei jong ka jing e nangta ka jin ai jong ka jing sian buit dan ka jing ai buit ka penjanai ya ka sab jong ka jing nang ban bisar ha kapor kepadai ke kepadai ban le ha kapor kepadai yang pareng prudence ka nangta ka jin ai jong kabor dan ka jing silur kadai ka jing penjanai ya ka sab tu blai jong ka jing silur bat ka jing klanbor nangta ka jin ai jong ka jing rublei ka penjanai ya ka sab tiblei jong ka hok ka sot nangta ka jing ai jong ka jing ting ya ublei ka penjanai ya ka jing long adkar nangta kumno kini kisab jong kini kijin ai jong umen simokoi lene kumno umen simokoi
uki hangi lengba jong kini kijin ai kibah nyau teli u Thomas uang kumne lengba jong kini kijin ai ni pediang ya kajing kento jong umen simbokoi lengba kini kijin ai nyau teli ni pediang ya kajing kento lan kajing persat jong umen sim bakoi haba ni pule na ki jentho ba per ni sem sa uwei urikoi ba kerteng u Agustin u Bishop Agustin ha ki wei na ki jingtho nga pule ni pule ha ki ni kisngi baladep ki ba pule ki ken mau ke ni jing pule ba umen sim ba khoi ulong kum katuka jerngam ke ba sam na uding ba syakitna umen sim ba khoi ulong kum ka tuka berjerngam ke ba sam ke ba tuit na uding ba syakitna kum ujisu uyen ujor yakane ba ukhot yalade uding wan ba yangi kitna jong uding wan te katu ka berjerngam ke ba pen im yak tu kitna udai umen sim bokoi tu jisu ni persiang ban selutu yakane kejemut dakaba ni pek na Yohanes Khatsan lai bat niau Yohanes Khatsan lai bat niau kamtame ya kedekot ba Khatsan bilaban pulehi lai unyau ngin siman tatang kedekot basan ngalong uding sokwain mapi pilong kitnan jar ubaya isa hanga panga hau uta unsei so sibun namar klemanga pimla banle ei kani u jisu u kudau hangi kawe kelam u jisu nimla banle ei nangta uang uding sowan mapi pilong kitna te hangta bapenya so ya uding bat kitna de mano de umen sim bokoi u jisu u don berbor ya umen sim bokoi ni ken mau nadu hakasngi ke ba ya ke bangi syam hakajing to bokoi kasngi baptisma jung jisu yo i hang tu ngi pule ba umen sim bokoi u hiar kum ha kaparo ban ya sio ya kasur jung blai kupa ba ude ukun ya uba usnge ubha e tin mar kata ha khot ke ba handriu nyong ya uta uba mi isa hanga en bread no kumya katna bat unyap terkhong te hangne nilong kiba seiso lada nidon ya kejin ai jong men simbokoi nakene kadaw nga ong mene ya kejin ade hapedeng kejin ai ki sab bat ki so lada nidon ya men simbokoi tengen saya sno bat ujisu ndangi ngi sno bat ujisu dakabangi don ya men simbokoi nyin salong kiba seiso Despang kisok jong men simbukui pat kumno kitrikam kisok kumno kimi kisok kadon dakwepat kai jingkren tingin nom ya peliu jingmut halor kata nota sakawepat karkom ban ya puson halor umen simbukui kedai syapang ka tingi siam yakane apa ni persang ban sutu ya jing thobokut tu don so way ubayarap yangi so way urkut bayarap yangi bakerteng usiril bakut jong ke Jerusalem hagajing hikai jong u sim ya ke jing patai nakane ka gospel kat kum Yohanes nong nyau dekat lai kupra ka bangan ai ya kan kelalong ha ka poliu ka ban kersoi sya ka jing im bom jukut ka ru ka dei ka we ka dak ka bapen i ya ka jing don jong umen simbokoi ha bangi pule ha ka Catechism of the Catholic Church ni sayui yaki sembel lan kidak ka bakdau ya ka jing don jong men simbokoi ka we na takiri kidak ni kinong huna ka dei ka kane ka keba kedau ya umen simbokoi ketika keba thamai uong Cyril bokoi jong ke Jerusalem kene ka kalong keba im
kalong keba kenti pat kalong keba kersoi na kebanta kito kibalong kiba bidor kene tin kibalong kiba bidor dia ban ken mau kene kedeka keba kham thamai ne keba thamai be ni ong kebalong keba im kalong keba kenti ma keba ba ka im ka kenti kedeka bat keba kersoi dalai tili ki na kebanta kito kibalong kiba bidor in sepet kam sibit kumno ban long bidor Henry balai u Yesus Kristus ukhat ya kane ka jingai ai ka bamut ya umen simo khoi ka balai nomor baro ki badon ha ka perthei ki ap ya ka ki don kam ya ka lada dei ki jingthung jingtep dei kimrat ne mangi ki breu bat baro khat ki ne ki don kam ya ka tin mar kata ka kawan nas sun bene ka ha ka do ka jaka ru ka dei tang kawe kam don jing pher menta ta kumwe la sai de kumwe ka kalong bet kaju Henry ka jing tre kam jong kene ka kaya pher na ki jing thum ha kimra ha ni ki breu ka bamut kane ka ka pen yahap yalade kat ka jing don kam jong ki jin thau ka ka pen yahap yalade kat ka jing don kam jong ki jin thau te ha ka ju kur kom umen simbo khuidru long ha kata kadur batai uneu siril bakhoi te ba ya uding uba la terkhong don selaju tambah 4 jam endal ai uki imbiang pura tak about say ya kisuloi bat kislam kumjuru kamen sim keba kit ya kiso jong ka jinglong khui anda kila kela ke bomut ki kelalong kita ki babit dor anda la kela ke bomut kamen sim kelalong khui bat kila kelalong kiba bidor ban pedian ya sim bokui ken mau ngide benlong kiba bidor enda ngila kela kabamut kenapa ingin dia pediang ya kijin ai sim bokui ngide benlong kiba bidor kumno ngilong kiba bidor dak kebangi kela kabamut kecing trekam jong sim bokui kilong sibun bat kilong ru kiba phala pat kita kitrekam katkum kamon jung play haka kerteng jong Yesus Kristus den ne ka daw ha bangi duai bangi yo pediang ya kijin ai jong ben simbol kui ni kerpat ha kerteng jong Yesus Kristus langta men simbol kui penlong ya uwe breu kumuno hikai ya ki jing sisa balong kenjablei nangta persat ya wepat ban ya tu lupa ya wepat uai kabor ban be ya kiksui ya wepat penlong lani uyarap ban batai ya kejing thobokui nangta kejing trekam jong simukui kelong susu na kabanta wepat ubreu bandon kejing sensar yelade undon ya kejing sensar yelade nangta uyarap ban peni ya kibaduk ban ya utau breu len ka breu upen kento bakin yele yarap ya kibaduk natau hikai ru kumno ban sya jengit kenang bandu im ya ka jing im ka khampen perking yalade kenang ban penjanai lade ban jan baru belai nak nangta ya kiwepat upen hikai ban dubdon ya ka jingklet ya ka jingnon kam jong kamet nangta uhikai ru ya katokan ne ban sakhi nak mata ka jinge wat hadu bantai yapru tin mar kata hangning yui ya kini ki jing trekam jong sim khoi ki ngisem ha ka siti benikong jong Paulus yakin koren lenong khat ar khat nyeu terter
ngi pule hang tu insa lap ya kita kibalong kisap ta ki wan na ka jing trikam jong umen simbo khuj haba ngila don ya u ha ka jing im jongi umen simbo khuj haba wan ha ka jing im jongi wan ru ha ka jing jai jai umen simbo khuj wan ha ka jing im jongi ha ka jing jai jai bat ha ka jing ubi jong u te haba wan ka jing wan jong men simbo khuj kam dei ban pen kia yang ni ban kia yang ni ndre ki wan ju ko long ban pen sting yang ni de na ka dau haba khamtam haba ki lengdo ki duai pat haba pi wan hang ni ba pi kwa ban pha duai ha fa dar jobi pun sin pin sem ba in sakot de ki rap jong men sim ku ban dup yo ya ka jing ko jing kia balai men sim ku wan ha ka jing chai chai wan ha ka jing ubi wan ban pen sting wan kum ka jing shai kane ka di jing wan jong men sim khu ha po ka jing im ka jongi ni kan mau ya ka jing wan jong u ha jing jai jai ha kai kitab ni kong jong kisim long ka khat khandai kot i wei ter hadu khat pra in sa siam in sa kan mau hong tu chapang u Elijah bat kumno u Elijah u la ap ya ka jing wan jong blei hakaba u blei u ong ba un sa wan ban yai den tinang ta ndai u blei wan ha ka jing jai jai tu lo wan ha ka jing jai jai nang ta ka ban ka ba ya sakawe ka ban ngidon kam ban ken mau ban ban ngide ban tip ka long ka ne ka we u men sim wa khu unom wan ha ka no ka men sim ka ba don ki pop ka ba don ki pap kisang umen sim bukui unom wan pila ban lap ya kene ya ka jing wan jong ka jing start ha ka jing im jong breu ha ka kitab jing start nong pening kong khot lai bat sao bat ha khot ba nhiều ha nong ba nhiều khot khnai ngi sem kum ne om don ai bo blei u kami ban ya u breu u ba im da ka jing start mu ka jing start ngi yo kum no ka jing start yo ka jing start tang lada ngi don ya ka jing khoj ni don ya ka jing kala ka pamut bat ngin sat bat khapa kum ta ngi long ki ba bidor de na ta ngin sa yo de ka jing sat gre tang ka wei na ki jin ai jong umen sim ba khoj de tang kata ka jat men sim ka bala ban yo priang ya umen sim ba khoj de hamata ka sni ngin nom kren boni ai i keba kongsan pa irin ken mau kolong kumno ngi de ban long kiba bidor ngi long kiba bidor da keba ngi kentaj ya ke jing sniu chi sun ong kana ban yo pediang ngi jin ai jing men sim ku ngi de ban long kiba bidor pat ngi don ya ke jing kala ke pomut de konven ko para to u men sim ku un trikam hangi baro kamtam kum ki kristan nomor balai ni barok ni la kelalong ha ukris da umen sim bakoi ni barok ni la kelalong ha ukris leng ba jong umen sim bakoi da ka ba ni kelalong ka tempel jong umen sim bakoi nang ta da ka ba ni long ki ba kongu ya ki hukum ngin sa kelalong ru ki ba kloi ba ngin yok priang ni jin ai jong umen sim bakoi te to kamaria ru kan nyarap yangi kamaria ka ba ya don berbor nadu pasdang jong kebalang pakat wailang rengkar baki apostol bat ki wepat ki senran jong jisu kanang ban yo pediang ya umen sim bakoi bat habaki apostol ru ki kai ya ki breu te to kan yarap yangi ha ka ba ngin sayo pediang ya umen sim bakoi hoj ngila ya pediang umen sim bakoi nadu ba baptisma re bangin pen ki imbiang ya umen sim ya uba ni laklet ba ni don ya u ha jing im jengi ba bangin pan mapru ba ni laklet ya umen sim bakoi ba udon hangi pada ka pakum ta ngila le bun ki bangi pen bersih ya la ka jong kamet akaba man la ka khot met jengi kuma hikai Paulus yangi udon ujisu udon ublei enyoro ya Yesus Kristus